Kaslam ai Jinghikai ka mix martial arts ka jela ka ground and pound kum shibanta ban la ban pen sapriang ya kini jingila kai lala ban pelong ki jingilang ni seminar na do ka khanyo tere ka do kat khandai tere mentau banai HNCA indoor hall nongpo ya kini jingilang lala am pelong ring kat ka jingis nok ti lang jong ka combat carnival India ka bauri chompang balawan ban ai jingkren ude dan Wembley na po California USA ring kat urama ready hadian baladap ka jingilang kala don rupat ka jinge penilai kai balawan ban yeshim benta daki babon ki khon samla na ki than prepare ka jala chate lamingi jong kari ba kumju chicken hon na ka dragon gem kabde hapok sarba pune aga singkot unong aibut ka sarkar jala dr didi lapang lolong kumukong san blapan pawe ka jing sokmen ka jong upat ai men siam ya baro kinai shim benta na ka jala pa diki banabar aga jo ko porbo un pelut porru talade ban sakhi ya kene ka program baro steng singi hado bandakot ka jingila kai One more. Everyone fight force.